Ka don ka por ba ka jingkwah palat ban ïoh nong kham bun ka wanrah pynban ïa ka jingduhnong kaba khraw. Paralok, mynta shuwa ba ngin ïakren ïa kane ka jingjia, ka don ruh ka jingkylli ba balei ngi dang ngop lane ngi dang bieit ha kum kine ki nongpynbieit bad ki nongthok ki nongshukor. Na kawei ka por sha kawei ka por, khamtam na ka liang jong u Bah P S Lyngdoh u la ai ïa ki kynjah awareness program ha kaba ïadei bad kine ki nongthok ki nongshukor. Hynrei ki briew ki jong ngi pat ki dang ngop shi ngop ha kum kine ki jait briew. Paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel, u Tip Lang Channel. Kawei ka samla kaba na Umkyrpong, East Jaintia Hills, ka la pyntip ha ki khubor ba ha ka sngi Thohdieng ka la click ïa kawei ka site ha Instagram kaba ai kyrteng The Deal Spot, Deals in Original Phone. Namar ba ka kwah ban thied ïa kawei ka iPhone 15 Pro Max kaba shongdor kumba 1,95,000 tyngka. Bad tang shu click ha katei ka jaka, u la phah message uwei u briew, bad haba ki la message kylliang, la ong ba katei ka samla ka la wad dor ïa katei ka iPhone, bad utei u briew ruh u la tyrwa tang ha ka dor kaba 15,000 tyngka. Bad mar kumta hi u la phah ban siew boina kaba long 599 tyngka, kum ka ban pyni ba ka la thikna ban thied ïa katei ka mar, bad u pynthikna ba katei ka dei ka jingtyrwa kaba kyrpang lane ka special offer, bad ba un pynpoi ïa katei ka phone tang hapoh ar sngi. Utei u briew u la pan pisa ruh ba kan siew sa 59,200 tyngka, da kaba kular ba un pynphai noh ïa katei ka pisa sha ka account jong ka. Bad la ong ruh ba katei ka samla kaba shong ba sah ha Noida ka la siew ïa katei ka pisa ha kawei ka account kaba ai kyrteng Amardeep Bhati. Hynrei kham hadien u la pan pisa biang sa 20,800 tyngka, da kaba u ong ba katei ka dei kaba GST, bad u da kular ban pynphai noh ïa katei ka pisa kaba long 80,000 tyngka hapoh 3 minit ynda ka la dep siew. Bad la ong ruh ba kane ka samla ka la sdang ban artatien, kumta kam shym la siew shuh ïa kata ka pisa kaba 20,800 tyngka. Bad ka la dawa ruh ba un siew noh ïa katei ka pisa kaba ka la dep ban siew kaba poi sha ka 60,000 tyngka. Bad ka dei ruh ha katei ka por ba ka la mih ka jingïamai bad utei u dkhar, bad ba u la kren ruh da ki ktien kiba sniew ïa katei ka samla. Kat haduh ba thoh ïa kane ka khubor, katei ka samla kam shym la ïoh satia ïa katei ka tiar kaba ka la siew pisa, bad kam shym la ïoh biang ruh ïa ka pisa kaba ka la dep siew sha ka account jong utei u nongthok nongshukor ïa katei ka samla. Bad ka la ïathuh ruh ba ka la dep ujor ha ka cyber crime ha Noida halor kane ka jingjia. Paralok, kum kine ki jingjia ki ju jia na kawei ka por sha kawei pat. Kumta kum ki briew ngi dei ban long kiba husiar bad ngim dei ban shaniah bieit hano re hano. Paralok, kane ka long ruh kum ka jingai jinghikai lane ka jingai jingsneng ïa ngi ba kum ki briew ngim dei ban shaniah kulmar lane ngim dei ban shah pynbieit hano re hano, namar ngin sa poi sha ka jingjot. Paralok, wat klet ruh ban subscribe ïa kane ka channel na bynta kiwei pat ki video ba ngin sa pynmih. Khublei shibun.